Kani gade ka Judicial MEGHALAYA ban ipidang subhay pi shaki thup khobor ringi minta ka janmit hashwabang in poi shaki khobor ki babnya ngini pet shai ki mat ba kongsan Yap ud khot ka seng check hadin ka jingsha show ha West Garo Hills penti kana mentri rangwa upan rat ki sangma bakilai ngot ki bala sha kem ki kwa e ka jingso Bounce Mike Justice Rivati Prashan Mohite Dire Kumka Chief Justice Changka MEGHALAYA Khodka President Rotary Murmu yakit khot Changka Parliament nakabenta ka dorbar mangtingka jang usnam arajar apungriu Enyat ka dorbar na do ka arko khatarik klalingkat hado ka artarik uyayong Nation benta menteri rangba du kari Narendra Modi hakajing rakhi dapshi hajar sinam jangka Somnath Temple Mentang ini pai shaki kuboy na kajala Hakaway na kijingja basusi balayo lum na golgaon hakashnong Raja Bala ha West Garo Hills henin ka singit hodiyang hakaba uwe udukhat jonga seng achek uladu e yelaga jing em hakajing sha show bashir khai ya utei ubriyo baladu e yelaga jing em la tep kateng kum udel seng em sangma ukhun jong ukaban ch marak nakashnong amogre phulbari ula sha thambor hakibriyo ki bom ithu but ula min saujor ningkong la pinket shwayu Shabhai Bari Community Health Center, but la penkendria no padyu Shatura Civil Hospital. Hakaba ula kla no hakapor badang penkendria ya shakate ke jaka ajing sumar. Hakaba ya day bat kini ki pulet ki lapha buntili ki kenhuan ban penkheng ya ki bor pahara hagi jaka ki badon ke jingklumar. La penrong mukut duma ya kate ke jingja bat ke jing toket kadang ya chakman. Ki bor penya district ki la penlong ya ke jingalang bajai jai Hatura Circuit House, Yakabala Penya, the UDC, Vibhor Agarwal, SP Abraham, Tisangma, Ringkat Batkiken Huan Seng Bhalang, Banyada, Nakajingpur, Kajingakan Art, but Penya Yakashong Sok Shongsan. U Superintendent Kipulit, U Abraham Tisangma, IPS, Ulakar Part Ikipatba, Ban Penya Yakasukasan, but Kian Nakajingpan Sapriang Yakijing Tep Kibomday, but Kajingatray, but Kibor Penya, Hakanigapur, Kadang Twet, Yakibadon Kti, Kadangya Chakmat. Yesterday's incident in the village called Garo town, where the NGOs were attacked by some unidentified persons, and in the process, one of the NGO members succumbed to his injuries while on the way to civil hospital. So in this regard, we have registered a show motor case, and we are leaving no stone unturned. We'll be apprehending all the culprits who are involved in this particular case. Similar peace meeting is being held in Rajapala as well as in Fulbari. This is to make sure that everyone is on board and all the concerned stakeholders and representatives of the civil society make sure that they spread message of peace and calm, because in situations like this, there is a lot of rumors and a lot of panic that starts seeping in the society. So it's important that as the civil society, everyone remains calm, and the representatives also are able to send out a positive message to them. Menteri Rangba Gajala Konrad ki sangma ulapenti kana bala kem lainwet ki brio ki bala subadan kti haga jingja hakashnong Raja Bala ha West Garo Hills kabala yalam shadu ga jingdu ya ga jing im jong uwei na ki khot ka seng acheng udel seng em sangma haga jing ekran lengba ka video Menteri Rangba Gajala ulaong maki pulet kila penlingo kila penlong ya ga jing khanra habun tili ki jaka bat ka jing persang ban kem yiki wei pat ki basu badon kti Uloong bakate ke jingja kala ja hadien bakaseng kala penlong ya ke jing token yaki wei na ka party mau babe an hajan Raja Bala hakabala mi ke jing kan at hasilenter ka surag eja mendi pahara Fulbari tura dakaba ong bakate ke jingja kala long ka bashir khai bat ka basusi u menteri rangba ulapen pawi ke jing sngulem shaki bahayeng hasem jong utei ulanot. Yeah. Friends, yesterday there was a very tragic and a very unfortunate incident that took place in Garo Hills, where one youth lost his life and one was seriously injured. We condemn this particular incident
and at the same time express our condolences to the members of the bereaved family. Last night, the West Garo Hills police was very swift and multiple raids were made in different locations. 3 people have been arrested and the police is working tirelessly to find the rest of the people who were involved in this heinous crime. Today, the Deputy Commissioner has called different members of civil society to form a peace committee and to ensure that all related matters are discussed in detail. Minta kasngi lapan bam samai yaga Justice Rivati Prashant Mohiti dire banlongkum ka Chief Justice jongka yeng ka Shari ka Meghalaya High Court. Kala shimti yaga kam Chief Justice Hadin jong usomen sen bala hab banlet shimti yaga kam Chief Justice shaka Kerala High Court. Hashwa jongka ni ka jingthong kam ka Justice dire kala trekum ka Judge ha Bombay High Court yaga ni ka jingpan bam samai la yadon lang daki he jongka yeng ka Shari bat ki he sarkar ringkat bat ki menteri sarkar bat ki MLA jongka jela ki he sarkar ki laong balakmi lenti baka jingthong yaka hakakam kan nang kampen klan shu yaka kam ka Shari haka jela. Menteri ka jela uba lakemen rumboi ulaong baga sarkar Meghalaya ka deban sngap ya ka so jong ki patba hakabaya dei be ka jingpen poi ya kalentirel haga jela habaya krencha ki lat pathai ku bor uba rumboi ulaong ba katba ka sarkar pedeng kadang thumu ban penyeso ya baro ki jela lengba kilentirel bat kiling sun ban ken tiu ya ka roi ka par kumta omde ban ken ta ya ka jingsngo jong ki patba hakabaya dei bat keni ka phang ulaong ba ka don ka jingsngo khia bat ka jingpen ya so ba ya ka jela bat daki lentirel kala ban wanra ya ka jingwan rung kerthap ki bar jela bat ka jingwan bu haishnong na shabar kabala ban wanra jingma ya ki trai muluk ula kadau ba ka jela Meghalaya ka hab haka kernet ba henrio jong ka sarkar India kamla ban bu ekarai persha ya ka manjong ki patba menteri ula banjur halor ka jinglong kong san jong ka dor bashnong bat ki dor barrat ban yada ya ka jela na ka jingwan rung kerthlap jong ki weipat Pi ngimla ban len namar ba nakadaw jong ka jibomdan ka sungsngan harate ge jaka ta kindan ba be ki brew na menta ban wat ge jakpo na menta ban explore the new horizon ko baong in paren ban explore ban wat ye ge jaka kamai jakpo ta kin per ki persham ban rungtu na kaneka syakaneka thang ge juni sama khalial ne syaki wepat kedai takadaw kajing trailang hi kedai berankam bante lakam ya kanega jiwan kerthep jangki menderi la kadai ki bahan napo ka ri ke jongi ne napari menteri katanat puli puti uba lakemen rumboi ulaong baga jingyai biteng jong ga jingya kan at ha Bangladesh kalakta bha ya ka khayi pateng haki thain khaput jong ga Meghalaya khamtam nak benta ki tu ki batrei ya ka kam khayi pateng hapeng ka wei pat hak pedeng ka wei kari bat ka wei pat ulaong bakadan ka jingya pher hakaru kom khayi pateng haki por ba menshwa bat kini ki por ba menta namar ba kinong thiet mar bat kinong shalan mar kin yo shu ya ka ju ka jing socialor kom haki por ba menshwa uba ramboi ulaong baga jinglong jingman kalpenlong ka sarkar jela bat ka sarkar pedeng ban pet perman bat bhusiar bha hasilenter ka thain khaput ban yada na ka jingwan rong tu jong ki briu ulapin shai baga jingshim kilat ki ban perkheng kam dei ban pinthot ya ka yat ka yang jong ki nong song shnong ki ba hap an yat na shiliang ban trei ki kam jong ki man la kasngi menteri ulaong baka Bangladesh ka khmi lenti ban pinlong jing nong jet nong mi khmat ha u banai ramphang bat pin pau ya ka jingkermen baka sarkar ka bathamai kala ban penti kana bandan ka shongsok songsingan jong ki ret pat bat wanra byang ya ka sok ka san Tiga nung jingkulmar ngan ong bakan nang kuta te kamlong habadong nung jingkulmar kan kuta be ya ka yo ka kot jong gitu ibadon ha ka kutai ka kenturu ya barok nang song jong ka ki thain kaput ba ki dei ban pek ngor ya ka no ka
bat kin ai ji tre lang bagi BSF jai tre lang bagi pulit nang ba kanu ka jing i shan khmat lane kinu ki ba i phla kin report nang ba ki bor ka an kin shim Ka Indian Institute of Management Shillong kala penlong ya kalimpong penkup buram ya ki bala pendap ya kajing puli Management Essentials 2025 program hapo kapang adyan ya kani ka program la penlong ringkat kajing etre lang bat ka milves bat kajing pen pai khmat kalong ban kentiu ya ki sab ki phong jong ki sipai bat ki bahayeng hasem jong ki la sandur ya kani ka program khamtam nakabenta ban la ban le AA hakabaya day bagajing e baki longyeng long sem jong ki sipai kia kendu kenthop ikajing hap ban kenria nakawei ka jaka shakawei pat bat kajing yo yaki shuti bat thu ban kershan yakani kajing kala shaka khayi pateng bat kajing nang ban pinya yaki kam habaya karan ha kajing alang u kongsan u lieutenant general watwa u ong bakajing kalan jong ka program ka shong ha kajing la ban kenthop lang ya baro hakabaki he officer ki sipai ki bakham hapo ka kerdan mat ki kurem jongki kin yo lat ban puli biang ula ong bagajing la ban le bha hakini ki singi ba minta kamlong shu ha ka kerdan henry ka shong e hakajing tibet ki sab ki phong Today is the world of change, whether it's in the armed forces or anywhere in the society, education, banking, the private sector. Change is inherent. The rapid change of technology that we are witnessing here today is something it's been unprecedented. Technological cycles that used to take often many a decades are now happening in a couple of months. So this is technology, this is change, and that is why we need to be prepared for it. Kaseng MEGHALAYA Commercial Truck Owners and Drivers Association kalapan longi kajing alang bat ki try jong ki truck bat ki nongnya truck ban keren shaphang ki jing e bat ki jing e kendu kani kaseng kalarai ban tho shaka sarkar bat sha UMP ban pan bandon ya ka bailin ha ki shilinter ka surang ba NH44 harib hoy namar bomsha ba omsha ya ki nongnya truck ban pendyang ki truck harut ka surak ba ka MCTD e kala kadauru ba omsham la siu ek pisa basa haka food corporation of India kabalakta ya palat shispa ngut kinongnya truck haka ba ka pisa ka basa kalong hadu shiklor tingka kanika seng kala pedang ya ka hukum bala penmi da ka yeng ka shari ka MEGHALAYA High Court ban penbiang ya ka baiket haka doar pratingka shikilomata nakabenta ki karkhana debilat bat ong bade ban penne ya kani da ka sarkar kinongnya truck kilapen pawi ka jing e ha ka jing thau ya ka umpnyang ha ki jaka pendap umpnyang bat man maham man penshitom kat kum ki kendon ka an ladal sham badon kinu ki jing le thong ka seng kala persha ya ka jing don benta jong ki weipat ki banabar ha ka jing shim wai ki truck da ka ba ong ba ka kata hadu kata ya ki try kali bat kinongnya Makani kam kit kau sha FCI kalong kedum keramba ajin sha ka FCI kam dei ken ban ot yaki pisah naki try tro makla don lupa ka guidelines jongka rule jongka central government te na kali ang jongi yakani bentang ila dep tho la dep kali but yakani ke jing ot pisah kila pensange hare yakani ke jing sha pisah ke jing bom ai pisah kala simpor daki ladon kibadon arsnam yairu ya ka mo taki spangut ki don ki kali ki pagba ki badai na ba kalengari ka si jantia ki bomyo isu ya ka jingsiu karena di khidlum kelum lela jankot de ki klur na marsisin pilala ben ya utrai kali kamud ya ki lamanong ki malik mo ki kenrat kamud ba kakta tapi ya ki nong treiru marmakiru ndam phim ai pisa shu labam tu banabar ya to ka pisa kum uru umyo shu ban ai bible ya gitu ki nong trei Kalimpong Jingalang District Conference jongka Rotary International District lai ar saunot balai penriu balatip kung ka pradhi vani a sympathy of nature and knowledge la penlong hilarity maudeng dang kidukhat ka Rotary na keling kathan shate lammi ngi bat ki wei ki benta jongkari ki laisham benta lang habaya karan haga jingalang
Upradiot de Barman ula pen pau ya gajing no senyang jongka Rotary syaka puli puti ka kwat ke khia bat ka bha kamiat ha ka em lang sa lang ulo ong bakaduna palat gajing pen song thu shaphang ka than shate lamingi hakiwei pat ki benta jongka India bat ula ken tu ye ki dukhat ka Rotary bakin ya rap ban pen song thu ye ki nong thau an ban ken tiu ya ka than da ka ba pen pau ya ka ha ka ri baro ka wei. You have done some wonderful work, not only on education, but on health, on wellness and awareness. But most importantly, I think the resonance why I'm here as well today is because when we speak about unity, when we speak about friendship, fellowship, it can only happen when you have the warmth and the heart to do it. Mentangin ya phaipat shaki khubua na ka than shate lamingi. Menteri Kejala Assam Uhimenta Biswasarma minta kasing sarjai ula ong ba ke India ka dikari jong ki riunget Hindu bat pen pau ba gajinget jong Menteri rang ba du kari unlong bet u Hindu habakin tho ikajing kren jong unong yalam jong ka seng uza aden uvasi usarma ula pen shai bakat kum kari ti sanshar kari bakam dan kajing khang yanuru bandong kum menteri rang ba du ula ben rap bakajing kren jong ka kadau shaphang ka kolshor jong ka India bat ka san hima kini kijing kan tho kilami ha kajing talanya ha ka baya dei bat kinong yalam ha kari kajing kren usarma kalawan lam ye kajing kren hapdeng ki seng san hima ba pher bat kajing ai jing kren hakila pathai khubor kiriwat binya kilapen pau bakani kajing kren kala banwanra ye kajing talanya ha ka seng hima ha India. Constitutionally, there is no bar. Anybody can become Prime Minister. But India is a Hindu nation, Hindu civilization. And we will always believe and we are extremely confident that Indian Prime Minister will always be a Hindu person. Ka Integrated State Bus Terminal jong ka Jilla Manipur kalapin kre ban sedang terekam pura da ka jing thmu ban ben bha ya ka jing pen yeso bat ka let ka wan jong ki pat ba ha ka ju ka por en wan ra ru ya ki bus shakri pat ba ban pen sok ya ki nong let jing let bat ban pen duna ya ka jing dheng ka li ya ka ni lamat phang ha ka jing alang bat ki nong tho khubor halor ka National Road Safety Month u Anurag Bajpai ubadei additional chief secretary ula arjing kren hakani ka jingalang da ka banjur halor ka rukam nya kali ka basngan bat ka jingkan tiu ya ka let ka wan jong ki brio mentangin epet yaki khubo na ka lengkari Ka Presiden Draupadi Murmu kala minjer yaga jing khot yaki dukhat jong baro artili ki yeng jong ka parliament nakabenta ka dorbar mangtingka jong usnam arhajar afundrio ka dorbar kan sedang nadu ka arpho pratarik ukelalingkot bat kan yai beteng hadu ka artarik uyayong ka benta baningkong jong ka dorbar kan kut ha ka khalai tarik uramphang ka parliament kan beteng biang ya ka benta baar jong ka dorbar ha ka khandai tarik uleber ban pendep ya ka dorbar hakani ka dorbar mangtingka lakhmi lenti ban phai khmat halo ka jinge tai bat bania bat ka jinge karen ya ki policy ba kongsan ki he sarkar ki laong bakan pensan ya ka jing sanshar ka ba penshong nong rem haki pat ba bat ka jing thmu ba kongsan jong ka an Menteri rang ba du kari Narendra Modi unsapoi ha Gujarat minta ga janmit ban rakhi ya ka jingdap 6000 snam nadu bala sha hirthma ya ka Somnath Temple unsai shimenta ha ka jingken ut ya ka omkar bat sakhi ya ka jingpen her bakarpang ya ki drone kumshibanta jong ki jing rakhi Menteri rang ba du unsai lamru ya ka shaurya yatra ban ya shimenta ha ka puja ha ka temple en pendong ye gajing lang pat ba hakaba unsa ajing kren shakipat riunget bat ki pat nong shong shnong
Kani ka jing rakhiye ka aiburam ye ka jinget banne jong ka temple bat ka jing pen KM pat hadin ki spa snem. Ki he sarkar ki ong ba ka jing rakhiye ki pen pau ye ka jing kong san ha ka jing em ba ken jam men siem bat ka kolshor jong ka somnath ha ka patteng jong ka ri India. Tangine phai shaki khubor ne kaleng ka prathai. U President kari America u Donald Trump ulapen thamai ka jing tarwa jong u nakabanta ka United States ban shimti ya ka Greenland da ka bakran halor ka jing shngan jong kari. U Trump ulakdo ba ka jing kiyo jong ki jing trekam kari Russia ba China haki than Arctic ka wanra ya ka jing ma. Unang yalam ka Europe ba Denmark kelakin tat yakani karu komperkhat da ka ba ong byang ba ka Greenland kam dei na ka banta bandi kelakin tho ba ka jing pen bor ban pen thamai ka dei ka jing thumu ban yo ka umpnyang ka gas bat ki marpo khando ki ba compare ki ba don ha Greenland ka Denmark kala maham ba kum kani ka jing le kala ban pen thot ya ki jing dei hapo ka NATO ki nong pet binya ki ong ba ka tei ka mat kala ban pen jur shu ya ki jing e ha ka than Arctic. Are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. We need that because if you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers and bigger, there are Russian submarines all over the place. Ha Tehran ki shipai ka Iran ha kasing satjan ki lasmai baniada ya ki jingtei bad ya ki jaka jong ki riupat ba hapedeng ka jing khi ka bajurtam hapo kari ya ki hakini ki snam balalen ki shipai ki laken tu ki pat nong song shnong ban kyar ne ki jing pentrei jong ki nong shun kat ba ki bor ba halor ki dang shim ya ka sinjam ban penjai jai ya ka jing klumar ki jing khi ki la yai beteng ha ka por min miet ha ka bakalat pathai khubor jong ka ri kala pentem baka jingte jong ka municipal kala sha wyang ding ha ka raj kabadon ha ka than sapni jong ka Tehran kalat pathai khubor jong ka ri kala pen iru ya ka jingle on tap ya ki shipai ki bala sha penyap ha shiraj ha kum but ha hamidan ki ken hun jong ka human rights kila ong ba kum ban repusan ngut ki brew kila yap ba ken thup san phongot ki nong khai ki nong ya khi bat khat san ngut ki shipai pahara kat ba palat 8000 san spa ngut kila sha kem Kajing khi kalawan hadin kajing maham na kinongelam kari America ba kenthup ya President Donald Trump but Secretary of State Marco Rubio ki bakershan kinong Iran ki bala pendong ya kajing khi mentangine pai shaki khubori lekai U Captain Barem ka kenhuni le kai football ka India u bhaichang bhutia ulai karan ba kinong yeshambanta ha ka Rotary District Conference ha Shillong ulapen pawi ka jingya denti jong u ba u wan ka long yeng ka badai kinong rep shadu ka ba nomi khmat yakari India ha ka international level u bhutia ulapen ken mau ba ulayo mensiam na u we klur ye le kai football but ong ba kilat jingya rap jong ka sarkar kum ka Sports Authority of India but ki scholarship ki balong ka benta ka kongsan ha ka jing im jong ula ong ba hadian ba ula shong that na ka kamyele kai ula sengye ki school bhai jeng bhutia football school ki bala ai jing hikai kum ba nyo hajan wet ki khanna ha ka leng kari ula ken thoru ya ka rukamburam ya ki riu pai pau khmat ha ki kamyele kai ha India da ka ba ong ba ka dei ban phai khmat bha shaki nongele kai om shaki jing le so bha. So I think for Northeastern kid, the opportunity is big. There is huge talent here. There is a great environment with football in Northeast. That is the best thing we can have. You go to any Shillong district or Manipur or Sikkim, there's an environment of football. Kids are playing. There's a lot of tournaments happening within the community.
Once upon a time, Bengal used to have that, Calcutta used to have that, which I'm quite unfortunate and sorry that we are losing that kind of football culture in Calcutta. Kau Motorsports Club of Meghalaya kan penlong ye kejeng kop nyak kali balai sngi bala ai kerteng MSCM Off-Road Trophy 2.0 nadu ka khatsan terek haka khanyo terek ukala lingkot haka jing lang bad kala lingkot Sports Club kani kalampong nyak kali ka badai ka North East level lakmi lenti banyo ye kejeng wan yeshmenta jong kumba sauphongwet hat kumba sauphau hadu san phongwet kinong ye kop nyak kali na Meghalaya Assam, Nagaland, Mizoram, bat Kerala. Kinong penlong kila penpau ye kejing song skam baka ni kalimpong kan kring ye kiriu ye nya kali sports bat kinong wan pek kai. Kanang banno sinyang sya kejing kiyo jong kikam nya kali haki surok khndo bat ka kam jong kai hakajalla. Habaya keran ba kinong thok khobor u General Secretary ka MSCM u ba Geoffrey Carson Teo ulaong bagajing tumu jong kani kalimpong kalong man penyo ya karensan na kabenta ki samla ki ba iet ya kajingnya kali sports ban penpau ya la kasab ban pen iru syaka perthai ulaong ru bakani kalimpong kan kentiu ya ki kamnya kali haki surok khando bat ki kam chungo kai ha Meghalaya te kathong ban kong kalong ma ngin ban kentiu ya Motorsports Club ha ban kejala kunjo ban penpau ban ya kasab jo kinong ila kan but ban ai sim ro yaki lingba kali ka eventually bakilla ban ai rank ban compete ha kumju haki national baki international events te ha ka jo kapo ro lingba kali ke events ni kwa ban khat ya ki pat ba ban web ban kumju ba ya ki torres ki banawar ba kilwan manesim tarang ban sakhi ya kali ka tamasa ka ba ni pelong hang te ha lat kot Nazar Al-Atiya jongka quarter ulatam ya baroa haka Dakar Rally hadin ka jingchop haka wat ka bahnriu haka sin thoding ha Saudi Arabia Nazar ubasan posan sinem karta ubanya nakabanta ka Dazia Sand Riders ulapin kala ya kilai minute syak kabaduna syak jing mentoi ka bahnriu minute haka jingnya kali ka ba laispa 800 kilometer kabala bu por na hill Sharidia Al-Atiya ulapindap haswa jan lai minute haswa jong upar long nya kali jong u Sebastian Liu. Kabalong ka jing ko baningkong jong ka Dazia ha Dakar haka kerdan ka baningkong. Hin Latin jan jong ka Toyota ulawan haka kerdan ka baar katba Naini Roma jong ka Ford ulapindap haka podium haka sin ka baningkong nadu usnam arhajar kat khandai. Kani ka rally kan sedang biang haka singi ublay hadin bala syong thad shisngi. Haka badang sa nyaw tili ke kirdan ban poi shadu kabakun hayan bu haka khanyaw tarek ukalaling kon. Bentang ini pet ya jinglong jingman kasun bening haka leng ka benta jang ka jella. Hatura kajing kret kalong khatlai degree Celsius bakajing shet kalong arpolai degree Celsius kajing sngam ka haw menta kasing kalong san phunriu na kishispa haba phai pat chanong ba Shillong kajing kret kalong khandai degree Celsius bakajing shet kalong khat khandai degree Celsius kajing sngam ka haw menta kasing kalong san phosaw na kishispa kat bahaju wai pat kajing kret kalong khandai degree Celsius bakajing shet kalong khat khandai degree Celsius kajing sngam ka haw menta kasing kalong san phunyo na kishispa kasun bening kanrang hajuai tura bat Shillong Shaban poi shaka pukut jong kathup khobor ngeni bet biang sa shisian ni kemat bakong san Yap udukhat kaseng achek hadin kajing sha shwa ha West Garo Hills pentikana umentri rangba ukonrat kisang ma baki language kibala sha kem tikwa ya kajing so Bams Maika Justice Rivati Prashant Mohite Dire Humka Chief Justice Jongka Meghalaya Hotka President Draupadi Murmu yaki dukha jong ka parliament na kabenta ka dorbar mangtingka jong usnam 8,000 riu enyat ka dorbar na du ka arpu pratrik ka lalingkat adu ka arterik uyayong
Anya shimbenta umentri rangba du kari unarin ramodi hakajing rakhi dapshi hajar sinem jongka Somnath Temple. Tiparlok katungi lapoi shaga buko jongka thup khobor mentaga janmiet hadu bangindai shembyang bat phila shai kasni hakapor hinyo beje kublei phi baro.